Rio Gibran ke Jingduna department ki pelawan sitom na ki jaka ki bakham jengai ru na ka benta ban yasno petilang ha ka ba nyin yasoi pait ba hang ni kum kadak ban penpau saki pait ba bat kumju ban pensnau saki bor bahalor saka sorkar ya ka ei ke jingdon kam jongi ki bri ki bran Jingduna department la ka long haka ya kayang hayo hat di office sarkar lani haka no ka benta ka baki bri ki bran Jingduna dokon met ki juya kendukam haka jingya lanti joki man lakasi hakini ki jingya lanti jong ki bri ki bran Jingduna dokon met apo ka jalan mekalaya sibun ngila ya keren bat ka sarkar na ka benta bakin penyo ya ka hok bakin penyo ya ke jing lai lut na ka benta ke jing don kam hendrai habangi pet hadu kane kapor nidang yoi ba kampat da biang pura hadu kata-kata kat kum belabu da kane ka right of person with disabilities act ar hajar kan rio kat kum ke jing tumu jong kane ka act laong ba shua jong ubnai jun menta ka snem di office sarkar ki yo di building di jaka pait ba di biadai bat kano ka kam biadai bat pait ba ha ka basna ye ki ying ki dai bi bandon ka lentiyat ka ban pensuk ye ki bri ki bran Jingduna har ki department te lada kam don kum kata kamut katu ka ying lani katu ka office lani katu ka jingsna kanam yo satya ban pendon kam hadian habut ondal ladep snaya ka kata ka de jing tumu jong kane ka ak henrei habangi pek men hadu kane ka puar ngi yo i ba kumbala batai wa feldinan menne kat kum jing syam jong ki bri Jingduna do khat tang khandia baka sarkar ka lale anak benta ka ya ka yeng jong ki bri Jingduna do khat ha kane ka por kadai ka jaka pat ba hangne nyin kren pat ba hangne na kabenta bapin kum ki pai kiri pai ba aro bapin ailam ka jing kershan ye kibri ki bran Jingduna ha ki document kanuksa ka badingkong lada kibrio benta ki baduna ha ka bor yo i teng kin lek jing lek chani chatai ki juk pendon kam da une uding du ubali ubaki khat haktin padeng uwat kin te lada ki pendon kam da kini ki dieng ban jam ya ka turok na siliang sa siliang bun sien kiri pat ba kimi thu satya yaw ne dieng ubadei nak benda ki bran Jingduna het kon met teng ki hap banda up ya kali lada upulit lani ki traffic ki don kam sa jingai ka sitom ya ki wat ban ya na siliang lada amdon nang yarap tengi kirpat lem ya pi ki nong ya taksi ki boss bat kiri pat ba habab yo i ya ki bran Jingduna do kan met haka bor yo i ki pendan kam na kumuni wakin subha ban ailat lem ya ki lada ki dei ban ya na siliang lane lada dei ru bakin syong hakikali namar ba teng kadon ke jing ha ka ba ha ka jing kiyo hakikali namar bakibri ki bran Jingduna do kan met kamtam maka bor yo i ki kamslem khandiat ha kaban kiu hakali haba ki syong ban le jing le chene stai te teng u driver wang kiu wut ladam kiu wut umlong tim upulit ru te nga juong lada ki kiu kum kine ki bam yo i lane ki bayai te ki wheelchair lane ki bam la yai ba nga try wat upulit ru utip ban le nak benta ban yarap keliang yaki lada kiyo i amdai be pile khanang mar pile ya ka bahatam na ka ba yarap lem yaki weipat kata ka dei ka jingkerpat ba pinya trelang bat ngi kum kinongnya kali lene kiri pat ba kinongnya bos bertentuk yaki ya baro te kabaar dengan cu ai nuksa lingkon te hakabi dei bat kini ki bri ki bran Jingduna ki bam la yai ki jukhat yaki daki lokomotor te iba pun kini kibrio teng ki basyam jing ki dei kito ki bayai da ki wheelchair lane ki bayai da ki ding kershan ki khat plus
te ladakum kini ki brio kinya kinle cheni shatai kinle dankam te kanno tli ki office ki bala la abe yaki bakin kiu sa armala lai mala ngatrai hangni silong lada don etang khandia telihi namar ba ka sarkar kartung ke jingtip jongi kanang yai penbaha kanang yai penkre nak benta ban pensuk yaki brio ki bedan juduna do khonmet katum ke jing betha jong kane ka ak habrok kowe jong kari India kumta nak benta kini ki brio ki ba amla ayat teng habaki syong hakini ki bos saw ki bala penkre da ka sarkar ru kimdan satya ya kata ka lenti ban kiu te umlong kum syakiwe ki jela jong kari India ki biang kisuk habakiyat henry hakane ka jela jong ni tempat don satya kata ka ru ka ba ka sarkar kala penkre kumta ka jing terpat jongi nakane ka jaka ka jing persngau jongi nakane ka jaka kalong baik ba ka sarkar kan le no menta ka senam na ka menta ka jing bit jing biang jong ki bri juduan kan met ha ki bede bat ki kali ki jaka pat ba ki office kumta terter te lada ka sarkar kaya trailang bat ni dokumen sibun haba ka sarkar kale ba nak benta jongi hamtam yangi kibri junduna do khatmet latte da kata kaan ka baki khot the right of person with disabilities ak araja kan rio ha kani ka ak kaladon sibun kicing betha banda badai ban yarap badai ban le kumta terder nak benta ka kibri junduna do khatmet henry haba ngalik keleng di office sarkar na syam ba dan teng ki office sarkar ki badai terpang nak benta kibri jiduna do khatmet ban yo jirap ban ai jing mentoy henry ki kimlong ki babit babiang buat teng ban kinyat kibri ki bai pendan kam na ki wheelchair ki ba ya de kini ki dingdu jimla satya henry habang ye nujur pete bat ki ini ki office private ki ba ki lachna da ki rusinat henry ki pendiang nak benta jongi henry lada kalong kumne kamut ba ka sarkar ka dei ban nak benta ka jingbit jing biang jongi kumno da ki private kila da ki ying simet la da ki office ki du simet kila ban le nak benta jongi kumno ka sarkar kamla henry kan long kali jing le ran lada ka sarkar kamla ni kermen ba kani ka sarkar ka ba menta sibun kelale nak benta jongi ngi lai sene serum seneng ka jing pen sngau jongi hanne kalong ka jing pen kan mau su ya ka sarkar ba ka sarkar kanang yai pen bah kanang yai pen he kilat kilinti nak benta ban pensuk yangi kibri ki duna ha ki do ban ha ka biadai ibat kini ki brio iba duna ha ka bor perkat teng haba ni ya kendu serum seneng ya kini ki brio dan teng nak imlang salang ru ki batieng kimnut satya ban ya jan kimnut satya ban ya bamlang ki ong ba kini ki brio ngi salia bang itieng te ha ka jing trai kam jonga ngaya kendu sibun ya kini ki ya kum kini ki brio ki bam laya ki bam yo ki ba duna ha ka bor perkat lese ladanga ngaya rap ya ki ladanga ngadon kemensiam ka bakhuit na ka benda jongki kemut balai ngan tieng kita ki ai lese ladanga ngamdon kemensiam ka bakhuit na ka benda jongki ngadei ki man tieng tenga ngasu ai tang kata ka jingmut yaki bak kadon kam na kata kada bangin ni trailang na kabenta banwan ra ya kajing bah jing met na kabenta kibri ki bedon kajing duna ha ki do khotmet hapo ka jela hi brok kowe te ha kane kapur na kentu ya piru ki kini kinong nya taxi ki badan hang ne kini kinong nya bos lane ki liu pat ba kum kadak ka jong ji trailang bat ni ki ai ka ketika mon ka ketika diang joki da ka bangin ni soilang namar ba niru hidon kami fi man kesni hakalik kawan piru hidon kam nak benda jongi nata kada long hakalik kawan daki kali simet ngingi siu ya kapisa kum basiu hiki wei ro i ai ki bai kali ki wei arphau ngiru ngi ai kum tahi te haba ki ai kum tahi te kamut kajing ketu jongi lada dei makana kibas duna do kan met hakano kano ka benta andre yarap ban kentiu lang yaki hakali kawan ban persuk yaki hakajing ya lanti jongi teng kibri jinduna do kan bet kamtam kabangiel ya kendu ba kini kisngi ke bat kibang
teng kibang ngayo iba kimdan satya ya kata ka lenti kumbang ngelekren kapan pensuk kibran jiduna dekat met ngikirpat ya ka sorkar bat ni pensnga urunang ni ba ka sorkar ka ban metha ya kum kini kibang ru ki biadan benta ba bat kibran jiduna dekat met bat dia katanat ka koi ka khia ba lakum no kini kide ki ba hakmat kibadon kam tam na kamenta ban penbit penbiang ban pensuk hakaya kayeng na kamenta kibran ke juduna dekat met hakini kisni ngidang lek don kam hakawe na kistit bang hang ne po selong ni apkiu de kimo pendon ar samala kabalai tela dadi menta iba supar kum kini iba suyat kum ne ngatrai kasitom ba wat ban yaj ya kalenti te kumta lada ka sarkar ka simkia ki baya da ka wheelchair ru kisuk bat kito ki baya da ki dieng ru kisuk te kumta terter te hakimi kisni hang te po maligi pon ru ngadang yaj lenti udan uwe ubrio badan jingduna hak dokhan met haka borio umut kam na siliang sai siliang ki taxi barokot kim aila setia ya ba unia na siliang sai siliang hadin kata ngayo habang ngayo ngahiar uhiar uwe udakhar ailat yang angan betin ya una siliang kilit na ngapi na ngawan kata jingsio da kiwe ki jaj penri ki wan na rithor kila aban yarap yangi siliang bale ngi hangne pade ngimla te kamut ka jingle jong une ubri ka peni ka nuksa ki jaj penri jongi hangne badon kam nak takadaw banya terilang ngangit tangkat ne lada pile bah lada piarap omdei dak pisa ka imlang salang hakalenti singking kabangi kendu man kasngi kamot kadai ka jing it ka jing sakri jongi ya ublei ubangi klem yo te kumta hakani kapor tang kita ki jing kentu ka jing trailang jong piru kanwara yo tok bajop na kabenta ka jing tumu ji anut jongi ki bran jiduna adukan met hapo ka jela hi borokobe kublai sibol